Kasam ke bakandai fauar, kasam ke jingruai ya ke sengi sabaton. Kalong ke babha ban aingu iwutrai, bat ban ruai ke jingyaro ya ke kerteng jome a ubah khli tam e. Ban penbena ya ke jingle isnei jome min step, bat ya ke jing shisha jome man gamien. Haka jing tem ka ba shipok sai, bat haka nebel, haka duitara da ka ba perkhat. Naba me atrai melapan kemen yanga daka kam jome ngan le risa haki kam gikti jome katno ki ba kraw ki kam jome atrai ki jingmot jome ki ba jeliu e ubarunar umtip lemne uriu biet smuthu yagane haba ki ba sniu ki ami kumu plang bat haba baro ki nongle ya ka baman ki phu kata kalong ba an penjot no ya ki junom henrei mame atrai melong hajrong junom nabakhmi kinong shun jome atrai nabakhmi kinong shun jome kindu no bat ikinong le ya ka baman baro on sapen sapret henre ya ka reng jonga melapen kentio kum ka jong kenda lapen sle enga daka umpnyang thmai ka khmat jonga ru kalau yo I ya ka jingkwa jonga halor kinong shun jonga kishkor jonga kile osngeu ya ka jingkwa jonga ya kita kinong le snio ki bayang persya yanga ubahok unroi kumuding telai unang san kumuding kedar hau Lebanon kita ya ki bala thong hayeng utrai kin phu haki phalau blai jongi kin sanang seiso habakila temenru kin long ki badam daga khlen bat ka jingphu ya ban pen I bau trai ulong ubabet ulong mau siang jonga bad ha u Om don ke jing bam hok